Shwaban Paish ki khubor ki babnia ngini pechwai ki mat pakongsan. Sam Vice President Kari Ujagdeep Dhankar yaka khusnam Shilpi Guru bat yaka National Award nagabenta ki nongshna jingshna rekikti. Penlong ke Menteri Ketenat Pelatingka ke Nirmala Sitharaman yaka jingya kren shwa ke dorbar mangtingka bagi dukhat Ketenat Labour. Penlong ke Sarkar Meghalaya yaka jingya lang jong barwa ki seng san perthai ban khmi yaka jinglong jingman haga jala. Bat eno kam ki laingot ki MLA ki batmu bat penyeso yaladi bergaseng BJP hau benai banwan. Ki khubor ki babnya Vice President Kari Ujagdeep Dhankar hinegasngi ula sami ka khusnam Shilpi Guru bat ka National Award shekinoshna tia dekikti nagabentaw snem 8,000 khat new 8,000 khat pra bat 8,000 khat khandai hakak program ka balapinlong hanong ba Delhi yakini ki khusnam na sam shamanla ki brio ki batibet shnajing shna dekikti manla snem hakaba kilano sinyang de ka kam jongki ban pinne pensa ekariti ka dostur baruspa jongkari Kinong yo khusnam kilami shakmat na jan barwa ki jalla bar ki Union Territory jongkari. Bat kumjo ru iki rukom shna penwandur ki bahar rukom na ki jaka bapher. Habakran hagani kasngi Vice President ula ai khublei yaki artist da kabaong baki de ki nongra khubor hakaliang ka kolshor jongkari balingba ka jingshna jongki kila penpau yaka jingyar jongka kolshor hakari. Hakani kasngi Menteri Ketenat Textile jongka Sarkar Pedeng Piyush Goyal ulaong baka re-India ka de ka weni ki jaka ka bahe tam hakajing penmi yaki tiarshna tiar than hakaperthai bakajing shalan shabar kri yakini ki tiar kalanang kieu kat banang yai kapor. You are honoring all of us. We feel proud that we are availing an occasion to respect your talent. Menteri Ketenat Pelatingka ke Sarkar Pedeng ke Nirmala Sitharaman hinegasngi kala penlong ya kajingya tai shwa ka dorbar mangtingka berkidikhat jongka Labour Organisation. Ka Sitharaman kan sahab bani shim bentaru hakajingya lang berkikin hun ki bakhmi ya ka yo kakot. Kam shwa ka ni ka Menteri kala shim benta hakajingya lang berkinong mikmat jokatnat social ki he jongki karkhana berki riu shampang hakaliang ka infrastructure and climate change kumjo ru ya ki riu shampang hakaliang ka rep karyang bar hakikar khana ki bayadei bar ka rep karyang. Kala penlong ru ya gajing kren shwa ka dorbar mangtingka berki Menteri Ketenat Pelapisa jongka jela berki Union Territory. Hakawai pat kaliang ka Sarkar kalaya wer na kabenta ka jing ajing mut berkimat na kipat ba na kabenta ka dorbar mangtingka 8,000 arphula arpusaw jongka Sarkar Pedeng. Ka Sarkar jala kala khot ya baro ki seng san hima manta kasngi ban khmi e ga jinglong jingman haka jala kerpang e hadien ga jingjia syasiat haka shnong mukro hakaba ka jinglong jingman haka jala kala don haka jingshong sir hadien ka jingya ki jongki seng bhalang hakani ka jingya lang lawan bani shim benta da jan baro ki seng san hima Habayakran bekinong thok khubor hadien ka jingalang Menteri rangba ukonrat ke sangma ula ai khublei ya barwa kinong yalam jongki seng san hima kiblawani shimbenta hagani ka jingalang barula ong baki mat yakren jongkani ka jingalang kalong ban yeslok bat barwa ke seng san perthei halor ki jingjia kiblaja hagani ka tayo bala dep bar ikisian jam ba pher baka Sarkar jala kala shim ula benrap ru bala shai kasngi ka kinhun Menteri kan shim ya ka rai ba khatdo halor ki benta ba pher ki ba onbu yaki BOP berka Sarkar kan sabu yaki BOP hakini ki jaka badon ka jingya ka jia barkan penti kenaru ban penbiang pura yaki nongtre ki jingte barya baro ki jingdon kam hakajo kapor la pelat no yaka mobile internet hene kasngi ha baro nyotli ki district jongka jala. In this regard, see the entire thought process of resolving the border issue has been because of these atrocities and because of the fact that people living in the border areas have been suffering and a lot of atrocities have taken place. And that's the reason why we felt and we realized that the border solution is the only way to make sure that this is put at a stop once and for all. And hence, very aggressively we started doing this exercise and moving forward.
And while we did that, the Assam government and the Meghalaya government have been closely coordinating to ensure that any kind of small tensions that come up should be resolved quickly and it should not be allowed to escalate into any level. Hakawai ki kam penklanya ki kam san perthai ki laingot ki MLA ki bathmu ban penya so LDA shaka seng BJP hau banai ban wan ki la no akam kum ki MLA menta gasngi kini ki laingot ki MLA ki kintup yu MLA na gaseng TMC na Mausan Ram uba HM Shangplyang u MLA ka seng NPP na Rak Samre u Benedict R Marak but u MLA ka seng NPP na Selsela u Fairland CA Sangma ki bala pha ka shiti no kam shaw lampang ka yeng dorbar thau an uba met ba lingdo Usi embarim ka KHASI udipul armarak kinong yasait an barangba bar kinong tre sarkar ki blashong thait menta kasngi kilale ban penya so eladi shaka seng BJP yekini baro la priang sngo bha shaka seng the national secretary uritu raj sinha ha ka jinge don ringkat jong u national vice president ubakhmi MEGHALAYA uchu ba au u national executive member baru MLA ka seng uba Alexander Heck lembat u state president uba Ernest Mauri ha ka jinge lang ka blalong ha ka office jong ka seng Nalor usi embarim ka KHASI ki weipat ki bala penya so shaka seng ki kintup yu MDC barim USK sangma but senior advocate uba VGK kinta. That Meghalaya has tried many options. It is now time for Meghalaya to consider a double engine government, a government of BJP in center with a government of BJP in the state of Meghalaya. Hakalimpong FIFA Football World Cup 2024 ka Cameroon kala yakhat bat ka Serbia da lai goal haka jingele akai jo ka Group G ka blalong Hamadan Al Janub Stadium haka por lai shiteng janmit haka jingele akai ka Baar ka South Korea kanya khun persha ka Ghana haka Group H ka banlong ha Education City Stadium haka por hunriu shiteng janmit haka weipat ka liang haka jingele akai ka blalong hinin kamit ka Croatia ka lapanram no ka Canada da Saula iway haka jingele akai ka blalong ha Khalifa International Stadium ha Doha da kani ka jing sharem ka Canada ka la do no banrung shaka thup jong ki khan riut li ki kinhun mentapat ngini pet ka jinglong jingman ka sun beneng hashilong ka jing shit ka long arphulai point r degree Celsius bar ka jing kriat ka long shipo point sen degree Celsius ka jing sngam ka haw ka long sanpu pra na ka shispa min step bat nru phuwe na ka shispa janmit ka sun beneng kan rang terkhong Sashisin pat ngi pinkan mau yapi bayakani ko khubor jangi pila ru ban page live ha ka YouTube channel but pila ru ban page ki khubor ba malakasngi ha ka Facebook Twitter but Instagram jong ka DD News Shillong Shwaban poi shika bakut jong ka thup khubor ngini page biang Sashisin ni kimat bakong san Sam u Vice President ka ri u Jagdeep Dhankar ya ka kusnam Shilpi Guru but ya ka National Award na ka benta kinong shna jing shna ra kikti Pinlong ka menteri ketnat Platingka ka Nirmala Sitharaman ya ka jinga kren shwa ka darbar mangtingka bat ki dikhot ketnat labor Pinlong ka sarkar Meghalaya ya ka jinga lang jong baro ki seng san perthai ban khmi ka jinglong jingman ha ka jala But no akam ki laingot ki MLA ki bathmu ban penya so eladi ber ka seng BJP hau banai ban wan Te parlok katung ila poi shaga bakut jong ka thup khubor jongi menta ga janmiet hadu bangi de shambyang bat phila shai kasngi kuble phi baro